Kublai jumni fibro kijim tip nam ta kubar lai kam te gedon kumba shpotali e kam pulit kibalaj hapo nepa North Eastern Police Academy kabadon hapo umsaw kane jan ha jan umyam dam san kade po megalai tamba nomor ba kane kade kan office jong ka central government te mut ba ka open batch baro all India kiba apply ki one batch ban baru umdai tang nam ta megalia te sampai yang ni video hot bakut la pikwa ban tip ni nam ta kini ki post ki bede kibalaj hapo nepa te kini gidi direct recruitment ma kemud ba marai akan juga sini fiskal akan juga sini exam akan juga sini dan dalam bang tabres abi tang ke result la biang tangom tai exam ro akan juga sini prepare bah la pikwa ban lain yang ni bang no advertisement for direct recruitment selection will be held to fill up the following 10 posts temporarily in Nepal on direct recruitment basis te ki kita export li ki post balai sengah bah nam tak MTS kawai tambah kada jong OBC film la ban apply Dohobi kawai MTS Dohobi kawai jong UR kadi open category jong UR open lifeguard artillery kanero jong open constable motor mechanic kawai kanero jong open constable ban lightly open kawai OBC kawai SC kawai lightly constable JD UR kawai SC kawai long artillery tebarok long shpotali sengap bahai ki qualification ki bro ebde kane mo shwa ba phenlej sengap bah do bakut mo ngan batai bahai kane yo phi suthu baklah den te to ka level of p phila chak nang ne hi ka level p ka level 1 kade kasdang khat pra hajar hadu san 10000 to ka level 2 kade khat khanai hajar khanai spa hadu rufla hajar aspa kumut ba kane kade tang ka p level dala khen lang bat ka allowance kan poi hi si life ne arpo plus kum tahi te kadare recruitment kuma phila pe yang ne kadare recruitment kade be arpoi November arjar apply kemud ba phiap lek dia ketu kasni kolong baik kum karali kanya na phiap ra ki dokumen sejong phi ra rangkal berkane ke form kaneru download na po website nepa.gov.in nga sabu hafsha po ga nehi ka po description sachak phiap ra lang kon ke form dan ra ki dokumen submit ki dokumen baro zero ra sarlek hakate ka sni arpoi tarik khatwai arjar apply kilara kidap akane kasni pendap load baro la kimdap kin extend ka ar tarik tekan mau ha kanon shoka jing mare marahkane kanon shoka jing mare kanon kalongjong bahajom dan lada pipas kita kanon physical examination lada pipas kita kanon saka exam kabolong sispa mak lada pipas dan abeka final result lada pipas mula la sha reject ba yang tung tu hi teka educational qualification nam takine kadebe class 10 pass tangba kidon la kajong pada shubu MTS cook kiden pass class 10 pass plus pidon kam ru saki other qualification pidon kam teka knowledge of preparation of dish phap nang ban chat hap nang ban you alias pidon kam ru experience with minimum 2 years experience in catering establishment tapi kataru phap ban qualify sa catering test kindon catering test in cleaning phi pinang na man chat ki pha chat phi um ta la nang i ba test teka age limit kadai khat phra hadu arsan snem ta am ta cook phimla ban apply OBC dan tang OBC am tai Dohobi kane dong open educational qualification class 10 other qualification mudba phiap nang masat tiar masat jan ban kumta ter hapa se ka test don kam ta class 10 tam nilai kaneru khat phra hadu absence name lifeguard don artillery kineru te kaneru pass class 10 tang ba phiap process bede phiap don kam gi diploma next certificate in swimming from recognized institute of sport 2 year practical experience as lifeguard or swimming job in a central government have done come in kaneru khat prado absence name constable motor mechanic have done come hi kataro pass class 10 have done come ro eka diploma in motor mechanic dan come ro experience te kitu gi don te ki la ban apply ma tang gi ba de ka line mechanic hi gi la ban apply kane khat prado absence name te ka jing jirong katkum kane te namta ki general SC OBC ka day 170 to 157 170 namta ki shenrang centimeter namta ki take 157 centimeter te namta ki ST candidate of North East kan day 160 namta ki shenrang 160 centimeter but 147.5 nagamta ki kan take nomor hang ne kan ketup lang bat kan take bat shenrang phila ban apply lang ma kan take shenrang phila ban apply lang tama phini biah khun badai kini ki post biah kini marba amdon mention badai jong thei ni shenrang kat bakila ka kita hi kin yo ka post la kham he ma ki kan thei kin yo kan thei kham he ma ki shenrang kin yo shenrang te nakamta ka constable ban phiap de pass class 10 tama phiap don ka knowledge ya ki instrument badai ban tem instrument experience of playing musical instruments such as bugle or side drum kaneru khat pradu ar punyus name ka age ta
nakamanta ka GD bade constable GD kane dan tangka way ke post te kane pas ka stand tangka stand non kame kane pas ka stand abyang age kade prado apnews nem to ngala da batai bhai kitu baro te shwa ba pin apply shwa ba pin rai yala de ba pin lej hakate ka ar foi tarik November ngan ong shata ka way namar ba hangne khamdon post jong ST category te kadon tang jong SC OBC bat UR te la phi lej apply jong ka UR phiap di bandon by 170 cm mo 170 cm nomor ba phinom la ban shim yaka age relaxation bat yaka relaxation jongka ST ruang ni nomor ba phiap apply ka UR category kamdon jongka ST category te hang ne pajma jongki ka haj kedim long 170 cm shinrang 157 nam tai kan the tel da phim nge phila ban le jang tu hi la da phi ko ban apply da ka 160 jongka kan ST not is bat da 150 147.5 namar ba hangni amdon jong ST category ta kadang ong phi ba phimla ban apply da ki da ka jong ka ST phimla ban sim relaxation mar wadon tang jong open category phia be fight bat ki dikhar bat ki banabar ten lor kata ka haj phia sim kum ka jong ki amdai ban sim jong ka ST no des mar ba kat ba kidon ki kam balat sipai na hangno ro ki sim bet kum ta hi mo kinom sim ya ka relaxation la da phi rung ha ka open category la ha ka UR category te ya ka age ro namar ba ka jong ki kamdon tangmut ba phim namla ban sim ya ka relaxation ko long sans nem lara kadon ka jongi ST ngur ba jong ST category ada kadon phila ban sim kai kamut ba kan no khat prado lai phone ka prado lai fly tama hang ne namar ba amdon kan dei be khat prado apsan mat ka prado apnyo ata jangal ong lepat thendai lara phi kwa ban le phila ban le ya kata namar ba ka shong kamon jong phi te ada ki reject ka shong sapi kumtai ka ha jang la kana ba ka 170 namar ba kadon tang UR category kamdon re ka ST category to nilai ta method of selection bagi no kandon shwa ka jingmare kan long ka running kan ruspa meter running yente 1000 meter mau chenrang kan ruspa yente 1000 meter maximum time 6 minute ka juhi kan theru 6 minute dan long jump kadon sak high jump te phap dep shwe gini la phi pass gini bisa poi second next round adem ta kadon ka physical standard examination kan check gi met ka phat jong phi kan check gi jat kan check gi ha kan check e ka blon kam ada pipa kita marken check khamat ru e pipa sakane pin poisa ka exam ka de shis pa marks written examination will be held for all posts ya baro ki post dan exam lo baro ka de shis pa marks omdon negative marking e tho kat ba phila phimbiang kan uwen te kadon ka general knowledge ka knowledge of mathematics general reasoning general english pha prepare bhai gine mut ba kum ka ba ki wan ka exam hakino no exam kita hi ki wan kum ju hi english reasoning mathematics awareness kum ta hi pha ban prepare kita. The standard question will be commensurate with the knowledge expected from a class 10 pass candidate. Uji bi jong class 10 kai. Okay, te kitu ngada batai there will be no negative marking ada batai itu ada batai te threat test teng ada batai phi by kini kiwi kadon kam ya ka threat test. Wong threat test mut ba kin kali ada itu ka fill ne kin pha phi ban tare kam. Shubu hangne de lifeguard practical knowledge of lifeguard and swimming or swimming job. Shu kin pha de like swim pada pinang nang wan swim kin pha Kalau pinang okey, pilak pas pinjok mak komtar kan. Aku ken pak shed epi hobi ken pak saja ken pak kan bagi pak ken kali shwa lah ken pak lam ta kata kan. Constable MT mekanik ken pak sena kali gitiar jeng kali komtar terter. Constable ban pak tem epi kali ru komtar terter. Kita hi te tanggi ni jeng pentip ngejumatai dalam dah pilak ban markane kade bejong ka open mau address kade biapo no distant police academy Umsau district Ribohoi Meghalaya pin 793123 kadi bihapo Ribohoi district Hajajan Hadam San te ngada batai pigi junon kambaro lada piko ban lej kabiang ban lej lada pisutu ba mentoy mar bakadon tangga UR kategori te nai lej nai penuman kamre phi phi marba kun habia kun bat ki dikhar mo ki dikhar ki kam ayubha habai de kam sipai kam pulit te phabane kun bat ki te lada ka haj jong phi ka poi 170 phila ban lej ngasih tu ilpai kata lada pimpoi kata te nai lej nomor ba kadon tangga pos jong UR kategori te halada village ngasih ong lupa lada village phaban ra ekane ka form phila ban download na website nepa.gov.in phila ban download ekane form pendap ekane bu kador pendap katkum ba pendap ne phabra ek documents xerox ki ra kat ba original sara salecha hak arpoi tarik phabra langor kane hangne ro attach copy of certificate phab attach ko certificate baro ke bede one sara hakate ka singi por ba village mare arpoi tarik November arjar fly
Tengah try tang kan ne jeng pentip hila asutu i. Te balai ngong kata ka UR nomor ba ngadep check ki man ka por sajia kumta te ban nom don kono ka jing kelumar na kaliang gitu ki ban lej. Nomor ki pus ki don tangga ju ka babun ka de tangga jong UR mar ST don re te ki badai jong ka SC bade kila ban sim H relaxation ma. OBC ro kila ban sim H relaxation kila ban sim ka hajar relaxation nomor ba ki don ka pus jong ki laki apply ka pus ka ki don. Re hapo mi kaliang i don bun ki ST la pi ko ban lej hang te ka pus kam don balaj ST te ka garau ngong pi ba phimla re ban sim ya ka H relaxation ba ya ka high relaxation te karau phap apply be ya ka open category te relo da phimge ya kata ka jeng bata jonga phila ban lej ra e ka form ra e ki document bro sale ya ka ar foi tarik jongu banai November. Etang gini tip kublesbon.